khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Nga ai khublei ïa phi baroh na ka bynta ka jingduwai, jingkyrpad jong phi, ka jingasngewbha jong phi baroh. Bad nga ngeit ba U Blei un ïohsngew ïa ka jingduwai jong ngi. Bad nga ngeit ba U Blei un leh ïa kaei kaei kaba u ibit halor, khamtam halor ka jingim jong nga. Namar kata, to ai ba ngin long barabor kiba pynkhreh ïa lade, khamtam ha ka jinglong tymmen. Ngin tip lada U Blei un khot ïa ngi, ka lah ban long shibit ne lashai ne shisngi. Hynrei ngin long barabor kiba pynkhreh. I meiieit ba la 90 snem ka rta, Kong Kordor W Kharsyntiew, iba dei na ka longïing kaba la sei la saw pateng ïa ki briew kiba shakri ha ka koit ka khiah, ïa la khlad noh hadien ka jingshitom kaba la ban la katto katne por. Ine i meiieit i dei na ka shnong Saitsohpen ha Sohra, bad i dei iba ka longïing jong i ka dei kaba kham kyrpang, namar ba na kane ka longïing la mih haduh saw pateng kiba trei ban ai jingshakri ha ka koit ka khiah kum ki nurse bad ki doktor. Ka jingkhlad ine i meiieit ka long shisha ka jingduh kaba khraw ïa ka thaiñ Sohra bad ïa ka balang kaba i don, khamtam eh ïa ka ïing ka sem. Ka jingleh burom khadduh bad ka jingleit on tep burom ïa i kan long ha u lum jingtep ka Balang Presbyterian Nongshawlia mynta ka sngi Thohdieng, ka 18 tarik u Jylliew 2021. Kham ñiar ban lap ba na kajuh ka longïing i meiieit Ivory Kordor kin mih bun kiba trei ban ai jingshakri ha ka koit ka khiah. U Nongsaiñ Hima u la ïoh ban ïakynduh ïa i meiieit Ivory Kordor ha ka jingrakhe ïa ka sngi kha kaba i la kynjoh 90 snem ka rta, ha ka 5 tarik u Lber 2021, ha ïing sah jong i ha Saitsohpen. La kha ïa i meiieit Ivory Kordor ha ka 5 tarik u Lber 1931. U Nongsaiñ Hima u phah ka jingsngewlem sha ka ïing ka sem bad duwai ba ka mynsiem i meiieit Ivory Kordor kan ïoh ïa ka jingjahthait bymjukut. Katno ba ngi dap da ka jingsngewsih bad ka jingsngewduhnong halor ka jingkhlad noh ka jong i Kong Ivory Kordor Kharsyntiew mynnin mynstep ha ka por 7 duna eiei. Hadien ba i la ïoh ïa ka jingpang ka jingshitom lane ar taïew tam ne duna. Hynrei ha kajuh ka por ngi ainguh ïa U Blei ïa i Kong Ivory Kordor ïoh ïa ka jingim kaba jrong, ha kaba ha une u Lber uba la dep ngi la ïadon lang ha ka jingrakhe jingainguh ïa U Blei na bynta ka jingim jong i kaba la kynjoh sha ka 90 snem ka rta. Ka jingim kaba ong ha ka ktien phareng la don bun ki jingkit ki jingbah ha ka jingim ka jong i kum ka nurse kaba ai ka jingshakri ïa ka jingkoit jingkhiah jong ka thaiñ Sohra bad ïa ki shnong kiba marjan marpa. Haba ka ïing ka jong i, i la plie ïa ka Doctor HCS Memorial Clinic ha ka kyrteng u kpa jong ka ïing, Doctor Hemchandra Wahlang, uba la long don basan jong ka Balang Nongshawlia. Hooid, ki briew ki la wan sha ïing ïa ka ban shim dawai, dawai haba ki pang ki shitom, ban ïoh ïa ka jingbatai, ïa ka jingsumar. Ka long ka jingkyrkhu kaba khraw, ka jingtrei ka jong i Kong Ivory Kordor. Ma i, na ka syngkai jong i ruh, i Kong Susan ruh, i dei i nurse. Bad ma i la ai ka jingshakri, lada kam dei ha ka jylla jong i, ym dei sha kiwei pat ki bynta jong kane ka thaiñ shatei lam mihngi. Bad haduh mynta ruh i dang ai ïa ka jingshakri kum ka nurse. Ma i la shongkurim ruh ïa u doktor uba la bat ruh ïa ka kyrdan Advisor Health jong ka North Eastern Council. Nangta i khun ki jong i Kong Susan ruh, shynrang u long doktor, ka kynthei ka long nurse. Na ka khun kaba ar ki jong Kong Ivory Kordor, na i Kong Ruby, ka khun kynthei ruh ka dei kaba la trei, kaba la pass ïa ka kam nurse bad kaba trei ïa ka kam nurse baroh shi katta shatai sha Tezpur ha ka hospital jong ka balang shato. Ngi ïohi ïa ka ïing kaba la ai ka jingshakri met bad mynsiem ha ka liang jong ka jingkoit jingkhiah jong ka met jong ki para briew. shakri ïa ka balang. Kumba ïa ong mynne, kpa jong i Kong Ivory Kordor ba long u tnat marsan bad u doktor. Kpa ki khun ki jong i Kong Ivory, i Bah Omar Wahlang, i la long u tnat marsan jong ka balang Presbyterian ha Nongsawlia haduh ki sngi kiba khatduh ka jingim ka jong i. Bad ka long ka ïing ruh kaba ïai im sngi ïa ka jingshakri ïa ka balang. Bad i Kong Ivory ruh ju ïai kit ïa i Bah ïa ki kam balang, ki kam ka jingïathuhlyngthei, ki kam jong ka skul pynpaw bad kiwei kiwei ba la ibit ban tynrong ïa i. Kawei ruh ka long ai buit, ka long ai bor bad na ki dorbar balang ruh. Kumta ha kane ka sngi ba la khreh ban tep ban buh noh ïa ka dohmet sha ka jaka jong ka dohmet. Ha ka jinglong doh, ha ka jingïadei kaba ka jador, la dei ka jingduh kaba khraw, ka jingïam, ka jingpeit dohnud jong ki khun ki ksiew. Hynrei U Blei hi la kular ïa ka jingkyrmen jong ka jingim bymjukut. Ngi ngeit ba i Nia ruh i don shata naduh ka mynsiem kaba khatduh ka la mih ha kane ka pyrthei. To U Blei un don ryngkat lem bad ki khun ki ksiew ban pyntngen, pynshait bor, ban pyntin, ban ïalam ïa ki haba ïa kane ka jingkah dum jong ka pyrthei. U Mynsiem Bakhuid un pyntngen ïa ki, un ïalam ïa ki. Leit suk Nia, phi la ai ka jingshakri kaba jrong bad kaba kmen, kaba ai jingkyrmen. U Blei ruh un ai ïa phi ïa ka jingjahthait kaba bymjukut.